Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong. UMLA ka Mawsynram constituency uba HM Shangliang. Ulayo banya Phylliew Jingmut bat Rangbah Shnong banyada nakaklam coronavirus khamtam namar bakane ka constituency kadon markhap bat kari Bangladesh. Ya kani ke jelang la pelong hak khatlai trek matau benaya yong arajar arpau ha phalau jong ka IB jong katnat PWD Mawsynram. Hakani ke ju hikasngi uba Shangliang klam danyo yiki badok ni ruspa ularai ban samlot yau khau syaki khat hajar nyospa prapoi tli kilong yeng na ki sispa san pho tli Shnong ki baha papo ka Mawsynram constituency. Henry kani ka shong pa da ka jing start jong ki darbar Shnong ban sam yau niu khau. Yau niu khau ba HM Shangliang lolit pen poi hi shaman laki Shnong ban pensok ikinong kit kap Shnong namar kani ka jingkhang Shnong bat ulas dang ban sam ningkong hakakat wai trek mentau benaya yong arajar arpau syaki nyau pho tli Shnong ki baha papo khapot bat kari Bangladesh. Namar usung tho baki breu hakani ka than ki jinjar bajngai na sorshilong bat hakani ka sngi hakakat lai trek pan ulalek ban sam yau niu khau sa syaki prapo tli Shnong. Ladang iong in plino ikiyo hakathan jungi shubu habordar kahat maudon kayo balat kayo dangar kumta terter telese yukipoi saki kharbangla banwan titar teke egban jai te namar katang skoba asu pasat Jingmut hapi kinong sensar Shnong ru bapin sobha bapin ya perkhat nakata kaliang balese lada danglong kabala nginang dehi bangin khangi kiyo ha kini hitanjungi ru kumjo nilayo eki jingtip naphi bat hakata gurukom ngilai khen ba uneu khau da kumnom noru ngide ban penpoi kumba san kilo silong yeng handrai ka shong ha ka jing start jongphi ngi e be ha ka jing start jongphi kumki Rangbah Shnong bat ka dorbar Shnong ba uneu khau pin bat hakti jongphi hakadorbar bat pin sobha ban pet de hakano gurukom ba pin same uneu khau ka shong jing start jongphi ba ka dorbar jongphi ba yo le se ki don ki long yeng ki ba kham don kam em kin ong bangim kwa ban sim u khau te kum utau khau ba kim sim kamut kiasa haka stock jongphi te ya utau khau ba sa ka stock jongphi ba de te phila ban phin pen don kam ya ki wei ki long yeng ki ba kham bun pa hieng lani ki ba kham duna ka jing yo jong ki ba phin do yo ban ai second round de ki dala janlut u khau ka ba ki ju yo te le se phin pendap hi te new khau ration wangi ngite wangi de bangin sam man ubanai te nakaliang ka DC ngala soto ba kala ai ka order ba de ban sam yu banai April don ki Shnong ki bala yo kha ho banai April don ki Shnong ki badang yo tang hadu banai March don de ki Shnong ki badang yo tang hadu banai February ya ki to ki ba yo hadu banai February ngala shim dakwai rukom bat ngala ujor sa ka DC but marmar kumta hapo laikan ta utau khau ulapoi syakita ki Shnong ki ba uper price shop wholesaler ulale sting ya ka kamjo tinga kentu ya phi ki Rangbah Shnong ba nginum ailat ya uper price shop dealer lane yu wholesaler ba unle sting ya ka kamjo khambun sin ki pensa yu khau ki perkhat ba ong idang shuan sam dang hakatayo ka baladep ka benta jong uni ubna ingin sa sampat ki jumlien ban ong kumta ndrei ka duty jong ki ka bade ban penpoi u khau de ban penpoi bat ngi de ban budden bet ngakwa e phi ba phin sobha ba phin ya petlem ya ki to ki yeng ki ba ki khon jongi ki ba wan phai na shabar don ki yeng ba ki khon ki ba pule shabar len ki ba tre shabar ki lawan phai shala ki Shnong jongki ndre ini sumar ya kum kita ki long yeng bat nginda
lej banda jungo banda yakendo ya ki bahyeng bahasem ki kemi ki kpa banong banwat khubor kilong kumno kita ki khon ki bawan nabar lada don shisha hangno ba ki don kajing ut kajing pang kajing shit kajerho tengi dei bangin pentip marmar sha ki health authorities menne kasngi ngadang pha goi ga city sha u konrad sangma shwa bangan wan shane ngalawan submit ya ka city sha u chief minister ba ngasngolem ya benta kito ki khon samla jungi ki ba palat ar hajar ngut ki khon samla jungi ki badon shabar ka jilla kim shumlala banwan phai shalayeng kelalong ka jingleng a yaki baro haki jaka jongki don ki bangalayo complain na ki kemi ki pa badon kata ka khon ka sa marwe kata ka hostel lami lut kilale lut ndrei kam shumla banwan phai kidaw kilong ba ki e na yeng ban pentit tiket ka jing duk ru ka de gawai de don de kawai ka jing jia ka bo sosi menin ki bangayo sngo ha Andhra Pradesh bautau dukhar umut ban bat bor ya kata ka khna khasi jungi te kita ki jing e kilong ki bangala pun sngo chief minister ba da kumnom noru habala extend ni ka lockdown sa palat ka artayo menta ngidei bangin wanra no yaki khon jungi salary kata ka syong jing start jong ka sarkar ka de bakyan charter la ne ban book da ki plane sa Bangalore badi ban book da ki plane sa po Chennai sa po Delhi Kolkata ter kumta bat ban wanra yaki khon jungi salayeng kumagani kapor ngayo bun ki telephone calls baong ba sitom jur daong ban kit ru don kali don ambulance lane ha hospital ha Shnong ru kimtre pediang kidan kum kata kikis ki ong ba ngimtre pediang syo te kum kita kam don order na kaleng ka sarkar ban ong ba on sim tang ki patient ki bapang covid corona andre yaki we num sim te namar kata kadaw lese teng kedon haka jingle bakla na kaliang ki hospital ba kim pediang ki nongpang ki bang ikit nang ni na thanjungi te sobha pentip lem ba khnang ba ngaru nganyo ban buddin bangi ko bantip la nakaleng jong sarkar ka ay order na kabenta bunai ngadu bunai yu mo namar mentangi ban yakren yu dilar in sungtu ka order ka de no bunadu bunai march ne april ada de na du bunai april kemudian kren ni kata benta berlada de na du bunai masuk ini kren ni kata benta nama lada ngimsai hoit laban ong ba NFSA but non NFSA tehne benta nagleng jungi kum kisnong kena bangin yo yaklat ban kren kalau basai kedar badu dealer kalau bangin tip ka order kan trekam na du bunai march april ne na du bunai yu hakab di berkajing sam selon sare baroki nong Shnong kata de gawe benta berkabar kumala ong nagleng jungi ba hiam de nagleng junga ngai thu ba nagaleng jongang la deble yakni la depsim ki withdrawal slip naga na MCB bar ngalapan na Shnong ru babaro ki prashnong ki bakwa ban sei pisana bang kin sungha ban wani kendu ban yakendu bat nga te la da don kam ban nagaleng jongi ki noi lam Shnong inle kata ban wan chini ru inle kata te kata kalong nak benta ban khanglat ya jing wan bunbru ha po MCB lane ha ki we pat ki bang te ga we pat ka benta ka ban nagaleng jonga nga kwa ban ra kalong ba menta nagaleng jongi kum ki nong Shnong habangi don pedeng jong ka jinge ki nong Shnong jong no ka Shnong kim ya kendu jinge tang ha ka bam mo kin no me kendu jinge tang ha ka bam ki kendu jinge ru ha ki we par ki jing don kam te menta ka bala ka sngi la khang kon ban thidu khaw ka dor lai kilo lai tengah kilo ru kala long ka ba e te nagaleng jonga nga Jingmut kum ni ya le da ka long ka bala nagaleng jong IMLE Rangbah ka IMLE scheme lada ka don ka provision ila ban nagaleng jong IMLE ila ban ay ka relief fund sha ka we pa ka we ka Shnong kumut sha ki we sha ki account jong ki Shnong kata ka long ka jing truwa nagaleng jong namar ba leng ba ka relief kan lo ha ka dul jong ka relief fund ba nagaleng jong UMLE Rangbah ka IMLE scheme pa sha ki account jong ki Shnong ba da ka relief fund ka nagaleng jong UMLE UI nagaleng jongi ya ki jingdon kam ki barit baria ki jingdon kam pisa
jong ki pai ba jong Shnong ngila ban penan kam daga ni om de ba ong ba ni kum kinoi lam Shnong ni kwa ya ka pisa hele ha ka bakum kani ka por ki pai ba na ki Shnong ki thau ki wan hangi kinoi lam kat kum ko order dai yom ba ki NFSA bat ki non NFSA FSA te yom ban sambaro te andre ki don ki long yeng hapo ki Shnong hadu mentai ke ban rum ga kerteng NFSA ne non NFSA ru te kat kum ko order la hatu ko don extra ni kam don ne ya ki kum kita ki long yeng ban te kadang ka chimang ne am nak leng jong sarkar mala do ong sam ta ki bom dan kat bat badan kat kamot kala kan thuk lupa ki tula dan kerteng lupa kalias ndrai kini bom pat rung kerteng pan la ki jong Shnong thrai ki don te bom pat dan kerteng la apply ni mensuan rem pat yo hadu mentaru te gitu pat ni la kumno la ka don extra ne am Hari ke ka bangi kham long confuse menta kham long ngim shai ka long bet ba kani ko ada ngap ka kren shai kumno nomor ka allotment vi ngi kren ka allotment kumenta hui ka Shnong ka allot skeng shi 1000 kuintal te ini 1000 kuintal ka long yakini ki badon kat kumbohong ba pitar mane nga shimi ke bong ba pitar wala de kim don kat makna ki de non NFSA kini nakalis te ula alat ikito khala alat tik tang naman ta katto kikat handrai ka ba manta kalong ba ki babun ba ki balaj nang to hi taka government ka alat ka jona kumno ya ka quantity hapo jong ka Shnong nomor malal banai kin alat ba katto ka quantity na manta kito kikat te ka deban syai ba manta pat long ba kiong ban samya baro te samya baro yan ang penduna mar udan ba kiyo ya ka mo kiyo 8 kilo te uni ubayo ya PHH ke yo 1 kilo shikli te nangnung yin minus hangnung yin minus lang ka confuse ba kani ko order kan te kam syai ba kani ka deban syai ba kanang ba kanang wanra ka jing yang nagaliang jongi kum ka do Shnong Mawsynram ngila syam jing hadu kata ban handle lane ban penbait penrenti akabede bat kayo ka hat apa Mawsynram hak jing shisha kala di ban long kam duna upaj ba namar ngile penbait de ka timing prabaje hadu khadwi baje men step nang tasau baje hadu pra baje janmiet na kamanta kini ki marba mardi kinong wan thien dei tana Mawsynram andai na kiwe ki Shnong sharum jong Mawsynram ro ban wan thien andai i kat bandang mi kisgi komangi i baka condition ko makalong manta kadangdan ka jingma bat ka badan kamingi ka balong bangi dei ban bot bait tek ya ki kendon ki baka sarkar ka bu kamtam na ka health department ya kata ka self distance andai ngi kum bakalong kayaw mane kasngiru ngi kendit hadu kata ba kayaw ngi kalong normal kum bakajulong baru sikata te banlat na kita ki jing na kalyang jong Shnong mane ngile sesong kerki akabide baka ban penbait akabide bakata bat ngida karpat ban kalyang kinong ilam Shnong na Shnong ki baper babin subha bane shimkhia bane terong lam ya kani ke jingket ke jongi namar manta na po Shnong Mawsynram ro kala don ke jing shaknyum hakinong Shnong nge balas kumbirang Shnong ngarug mastan Shnong bat ki khot ki stu committee baro kawai ilamat ki jing ki babon namar kala bo haka res lani ke jingma ye ki nong Shnong tingila penbait kumni ho fidon kam ye ki marba mardi ki jongpi hakum gani kapo andrai kum bakalong ka jingyawan pat ba than hapo Mawsynram hapo station kalalong ka ba isali hadu kata ti namar ka ke badan kam kolong ban Ïada ban prevent ti nakataraw nakaroba Shnong ilaray kumni baki Rangbah Shnong kin sngoba ban shimlam ye kajingit kli ban wan ban kit hi daladi ban nang ni na Mawsynram umarba bat penpoy si Shnong ki jongpi kanang bu upaj ba don kam shu ban wan sa Mawsynram ladan nakawai kami Shnong pinyawan saupo san pongot mudur Shnong baru khat jong ni kathan kamut kan pan khamnya bar kan long normal kum bajulong hi barskata kasong ha kajing start juki dor Shnong menta kamamut pinha ban bu diki volunteer lani kila ban diki mahajon napo Shnong ki thau ki jongpi ban wan kit e ni kamar bam ka jongi te kamamut ha jaka ban wan saupo ngot ki pajba pilawan tang saungut kaba pinjit na kaliang Shnong kado Shnong ban wan kit yu mar bam nang ni bat pin lej ban ra Shnong bat kinong Shnong kin shim nang ta nalaki jong Shnong namar ngimla ban lei kum kedo Shnong ngimla sho ban telakam hakum kini kapor ti ngin haban ya tenrong lem ya kini ke jingkit namar lading him ya trailang kum ni namar ngin ngila de pen bat ka office jong ka police station ru banginom sha shu
Bat mentah kita kibon kit maru kin hab ban yo ya ka authorize na ka dor basnong. Kibon kit mar mentah nang di Syekhman. Margi man se ban hab ban sim digi lat kelenti na margi ingim don lat da kumai pan. Margaladon ke jing syak nyom yangi hakinong song snong ru. Ladangi pelaj lan bang kumne. Kamdei baka kta tang yangi. Ka res ru ya phi ru ka ju. Kibawan na sebar snong. Nda pilawan nang ni na Mawsynram le kendu rot hayaw had ko majulong. Pindale se snong ru pin ya kendu bat ki ba e ba thoin ki jong phi ki khun ki ti ki jong phi hang tu. Te ka bu hi he ka jingma. Ka jo e ka jingma yangi ru ka ju ya phi ru ka ju. Na ka ta ka daw ya menta sipor. Kumba ka office jong BDO. Kala ai ya ki karpas ki jong phi ban lekit marbam na shillong lada ma ban kot bor ban lech do shillong ro ki mahajan ki bared ro tan na ni na Mawsynram ro philayo lese Tenak liang zongang kerpat isar ba bin sngau hai disi na kawai ka benta kamat ka ba kongsan ka jisam jonga kata kalong ka bade ka special karpas namar larang yo ni special karpas gidan teng teng ki ba stom shipa bo shtong bothau lada klej ban shim dawai ke syai ki neladang yo ni karpas bangin bo ki Rangbah Shnong lada don ki nek stom shipa ki bade shim dawan shlong kolong khamsuk hakalej kawan te tanggata hi ka kwawan pesio khmajong phisa rolong kabala khnang bakalong nomor kumba ka jaman nem step ngamat bah po song jigi dam stom malik shimdwan shlong ting hap thok application of police station hab and lech tu ada de bestom khamjur ka long ke ire ke ka kalong karis kan mo te khnang khamsuk ngashkur pa de phi pesio disi la dalong kabala banyo special kar habde bakane ke jingri star ki nong shnong ne ki nong bala jungi sekal level department marwangi ke bangi le idon artli ki jaj rukom ban register support level department kawai ke bangi don kam ban siu ke bangi lak ban claim ki scheme ke badon po level department enta ka baar pade kadai ka ba la plai khnang na ka sarkar na ta kane ka kapor jong COVID-19 tinggal sungu isa mendai ong bakitu ki bam pat yo lat ban le ya kane kin sungu haban le ngan su tu pi hanesa kasno jungi ki dang don hadun rephongot ki bro ki bam pat yo ban register te hakapor ka balangkot bala extend menin lai tering ki penkut pra tering te nagang jungi ngala istom ban pli account da ka bayrap lang baka Shnong te hendrei namar baka bank kamla ban maintain lan ban sustain ni pai ba babun nama bun ki Shnong ki pli account hakapor ka bakarki nam ta ka ni daw te bon nak Shnong jungi nakaleng nakata ka 100% nakata 100 phongut ki pli account thamai ki bayo dai tang sipo bat khat san ngun te kitu baro ki du no isa mentai ong yangi bangin lek ban rista tengah si request isa bala dolong kepala ban kran show level department ban extend biang ya kene kapor kenang bakini ki badang sa ki jungi ki bala doni ki akau hakti menta kin yo ban ristar ha kene ka level department marman kene ka extend tang san singi tengi iba kampat la ban ram ki bubun ndu tang Shnong jungi ngi ya kran ki Rangbah Shnong ki bubun ba ki nong bala ki jungi kim yo ban ristar kapor ke ba don kam ban le ya kene Kumang isu tu ba ka lockdown kanon biang sa kumba ata yawi ay. Teng ngidwai ublay unkarku kerdo IP wa pinangla ban le ikam ba bat kikam jupi kin sa kan mau ha kinong Shnong juga dong katai wa constituency urkwai kadwai ngasngo banong ba kari kasi jungi kadi kari ba ublay dari kapang uda e de sumar hadu mata ndai pai ba jungi kim sngo thu te nagata daw tongin perpriang yakne dakaba ngin penlong jingdwai jar lagi yeng kisam jungi klat ikijingilong kano jingat ngilong kaju klat ekono ke jingsau shimat ngin bo ke jingdoi ublai unplai ye kari jungi nakane ke jingma jimsau tingla bo artuli ki trop nakamanta ban penpoi sha ki Shnong ki jongfi pat kata kawai ka trop kan don ban le hadu nong trai lauba area bat kawai ka trop kan le shadu sha bohwal area ti hadu pomblang Tekani ka trok ka balet sa lauba area kan kiep ya ukhau ubede ki Shnong ki badon ha ka area jong ka lauba kata kum ka thalau ka warding ka lauba sau Shnong tanata ka maukhan ka maudon ka nonglaj ka sinai bat ka nutrai ti ka ban kiep yu ukhau balet chadu pomblang kan kiep ya ka area phonbroi ken ba mau sawa mau rapat, mau kosan, lumdingan, mau dingkiat, bat mau dingiem. Ti bat kan ter kumtu, kan ya sadu sa mau pen ingkersa, nangta ka kenrang, ka rangweng, ka penen sosau, ka mau pedai, jelep, saulia, bat hadu kliriat, bat pemblang.